Ïa kane ka club ngi la sdang da ka jingïakynduh lang katto katne ngut ki paralok kiba ïadon ïa ki kali Gypsy, ki Jeep kiba don four wheel drive. Te haba nyngkong eh ngi don tang kum ka group kaba rit ha kaba ngi ïaleit drive kylleng kylleng. Hadien kato ha u snem 2015 ngi ïa da kawei ka jingmut ngi ïa rai ba ngin seng noh ïa kawei ka club ïa kaba ngin promote ïa kane ka jingïalehkai sports kaba pyndonkam da ki kali kiba don four wheel drive. Te ka sdang nangta. Ha ki snem kiba la dep bad haduh mynta ngi shem ba man u snem ngi la nang kiew step by step, step by step, bad ki nongwan ïalehkai kiba wan ïa compete ha kane ka competition ruh ki la nang bun, ki la nang bun. Bad kaba sngewtynnat bad kaba itynnat ka long ba kine ki competitors haba ki wan ban ïa compete ha kine ki track kiba ki obstacles kiba ngi pynkhreh ma ngi, ki upgrade ruh ïa ki kali ki jong ki.